Balat shilak tam Pdiang Sngewbha ki paid runget yau kpa Bakhuid upoblio bakantup nadu ki bishop ki NIAM ki Sngewbha jong kabalang Catholic kinong Treimon Sngewbha kinong shakhot Sngewbha bat ki samla kentei bat shinrang da ki khmat baphu samarkhe bat bakmen. Enda ulapoi ha Barcelona ukpa Bakhuid ulaya lam ya ka jingduai ha kapor mensngi ha ye mane ba cathedral bala ainam ha ka Holy Cross bat Saint Eulalia bat ula kentu ki pat Catholic bakin long ki sakhi bat ki nongya thu lepa jong ka jingya teli. Upoblio ula rong shapo ka wei ka yeng mane rit ha kapor ka balengkot banduai jar ha khmat ka sakramen Bakhuid tam Blessed Sacrament shwa bun yad shaduan kadba ka kunhun ruai ka ruai ya ka jing ruai sedang. Hakani kapor ki Paidbah ki abdengong ya upup shabar jong ka cathedral. Habab harya ya ka ktien ublay. Ukpa Bakhuid ula ai jingmut ya ki paid runget bakin puson halor arteli ki dur. Kabaningkong kanong let kurem bright bat kabaar ka met body. Kabalang labatai upup ningkong ning syap kadai ka nong let kurim ka ba ietam bat ka kenhun Catholic ha Barcelona rengkat ka jing riu spa jong kijing ai Sngewbha ublay pat kijing thu khana shimet jong kibriu kalong ka sakhi ya kata. Ublay ula ji de ka mon balai lu ye phi bandan hangni laong pup na ba happy bat ha ka jing don rengkat lang jong phi u it ya ka jing bha ka ba kerpang bat ka ba Bakhuid. Ula jid epi ban mi khmat menta ya ka jinga teli jong ki riu khut Communion of Saints kabadon ha Barcelona. Upop ula banjur baka balang kalong uso jong ka jing it kabala waning kong bat ka ba mi ru na ublay. Ula ong baka ni kamut baka balang kasan bat kiu shaprang kam bun da ka ba sha yala di ban yo ya ka jing it jong da ka do nut ka ba sngorit bat ka ba dap da ka jing sngongu. Na batang gitu kiba ailat yala de ban yo ya ka jing e jong ublay kila bantay rengkat bat kiwei ya ki kam jong ka jing e. Upup ulap hai shaka benta ka baar bat kata kalong ka met. Baro ngilong ka wei hau kris. Bat kumba long hapo ka met don ki benta ki baklan bat ki batlot ban yanu jor bat ki wei pan. Tina mar kata ngiru ngilong kumju don na pedeng jongi ki batlot bat ki baklan. Shu kat badan ki dekot jong ka balang ki ba pau Paidbah da ka baki trei hakikam ki baki wei ki la ban yoi perthei dan ru ki ba trei na shapo hakikat tu kat ni ki benta klem da sange satia bat ki ba pendap ya laki kam ki jam ki badan kam wat lada amdan ba pet ni itu yaki. Hakmat kan ni ka jingya per upup ula ai man se mi ki riunget ban bu hakmat ya ka jingya teli. Ngilong ki baklan bor namar ngilong kawei, bat ngilong kawei namar bangi bat sya yalam da uju umensim Bakhuid, ubadei umensim jong Jesu Kris na kabenta ka jingpen ya baro. Haka perthei ka bapat bapra da ki thma bat ki jingya kenat, bat haka lang saklang ka baperkhat tang yala de shimet. Upu pula kentu yaki Kristan ban long ki martir kata kumba ula batai kisaki bat kinong yuthu lupa jang ka jing teli ka jing Pdiang Sngewbha ka jing suk wat lada ka de ban yalam yapi sha ka jing IT yala de bat ka jing len lade.